Hadin ka jing ut ki paj ba ye ka jing sha bam kenyang jong ukba ka Hills Farmers Union West Khas Hills kalahir shekel leng kha ba bad yo ishi sha ye ki kenyang ke ki khot kenyang blue ki belas dang ban bam ya ki leng ki jaka nadu ke madan riublei madan langle madan maukma madan menhoy haga thain langpi bad ha ki we ki jaka kumki nong rep kilala ba unyi uknyang uladon lupa ha ukba nadu ubnai Julai AA Henry ha ubnai August tayo baar AA la itho paulas dang ban bam kumta ke lahap ban ai da kadawai sinre ye kini ki knyang bakin phet ni bakin yap no nakaliang jong ke HFU kala pentip ye kini syak office jong u DOA bat hapo ka jingelam jong usar fawa kele yo ban pha ye ki nong trei ban de jurep bat la idon kam no ban sinre no da kadawai biopesticide baba ka bakle lang bat ko General Secretary jong ke HFU West Khas Hills ukuntu yabaro ki nongrep keba ban ompen slam ban lechim no ya kadawai baba na ka office jong district agriculture officer lade ban yakndo ya usar fawa lani ki nong tre kani kadawai senre balakhle lang bat ka kayarap ya ujentang bat kan kata ya ka jingko jingkhia ki nongrep ban bam ya ukuba nadu usnem araja khat khandai lalap ba uni uknyang bulu ula penjot ya ukuba lada ai dawai kan kata no ya utenrai keba bot sei so sho yang ubah steng padi blue betul uni yang padi blue betul day barit ha bar ngila ban yui lembah kidur bolong ubah red ha bat uni yang ni jukhat ginorep ni ong ba udah yang blue uni yang anda bam enda ham hadin ba kajingjot ko ba nomor ba unda bam isla ko ba uduk bor no enda lo duk bor usayap no ko ba te kajing seiso kaduna no ulaban seiso atau kajing seiso kaduna no ulaban seiso andre kapor kam ya dai shabu kuloi no ban hap maria seiso kuloi no ban hap tikum tangi dan kaman ya da ban nagalian jongi ngile kendu ya isar pawan ka office jongka district agriculture officer ban nagalian jongi ila ong ba ila ai ila ya thu ila pasang man ai ngi ni dawai ka ba khat ka dawai baba di kerpati para nongrep bahasa bahapan lecim ini bahasa spray ya gitu lani spray lani sendet ya gitu ki kebah jong pentor kebah te kerpati nongrep bangim de ban kinsting de ban lecim ini kedawai nak office jong kadi yo bad hadin kata kerpati nongrep bahasa bah bapila lecim sa le sendet ya por janbit step ki nong tre jong kadi yo kin sabatai kumdu bagi de ban le ti kerpat inorep ngem de ngide ban sim khiai kani baraka juk poru ngi kerpat ya ki officer jongka lani ginong trai jongka DO baki de ban district agriculture officer ki de ban yarap lem ginorep ban patai sai kena baki norep jongi kin yo ya kaban yo khet yo so jing job nam ta jing yarap jong ki juk poru ngi yui ban nakaliang jong ngi ginorep ngi mat shibun gum ngi jing te juk por ngi kerpat ya ki borum cepai bisa bahawan yarap lemengi kerparu di norep bisa bahawan ra kot kum ka epik bat ka zirok jongka passbook nang ba pinjau ban lecim ni dawai ka office jongka district agriculture officer leng baki jing tregi jongi ki norep paka por ban senre yang di dawai kabiang por ban num slap por barang berkumjuru step lani janbit barang juga por ngi biang kabiang nomor bunu kunyang lodon nadu bena Julai haki penterti te enda ula ni knyang di labam ula li hak por mut sho katu pi deban sendai no kapor menta kadang biang pha menta Agust tayo khadu hadu September tayo ban kong ba ardang biang ban ai no ban le si la ringi ai pala de katakan dir no por ba ku ba so stai te ger pare gino rep ngin sim khialang bar kunjuru ngin ya le lang nadu bar udang ret nadu menta khnang ba kajing yo nong gande ngi kino rep bat nu knyang lalap nu dawai kumbangi layo na agri nu dawai baba ne te ki sa IA yang nu dawai bat le se kabangi yu ba unu dawai unom kta ya kajing ko jing khia jong ki uyara ban pen khia yo kuba ndai ai ya kajing ko jing khia ko pura khamtam kanom kta ya kajing ko jing khia jong ki para nong rap jing ki besibon. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.